Kilai teli ki kali jong ka company shna surok Nongstoiñ-Wahkaji, kabalatip kum ka Joint Stock Company Industrial Association, kabana nong ba Delhi. Kila Shah thang haki breu, kibong patla ban tip laki day mano. Mar sengyo jing tip na kaliang jong nong tok khubor, ula lait marmar ban kali pertau na kinong tray, jong kate ka company. Barah bayo banyak keren baru Satich Kumar, project manager jong kate ka Joint Stock Company Industrial Association, ulong ba kate ka jingjia. Kala jah kapor kumba, saul alak katsane menemen step perngap, Ladweitang, kabadai ka jakasa kinong tray ka company. Long bahadin balayo sengawi ka jing in ki kali. Kilai mi ipajba bantem ya ketika ding, hareh ketika jingjia semladon ka no ka jimen saubreu, lain no ka jingjulor jong ki kali. Long shushu bakawai ka kali pu islum, jong kate ka company. Kabadon ka shnong mautung kuperu, kala Shah thang menemen step.